Kimi na kado, kiba mi kado. Kim perkhari ke jing bah. Kim hapor punya tho kitip bah. Ndalai pet tengah ni kim julak ban sort ke problem. Ban penbek ke problem. Bon kilong kemi jungi nda kila det ya tho. Ha ka balang teng u tengah jungki ulit beri sudah kawai beri do kawai. Bat kini kinong lam balang kim don ni katakan responsibility ni ke jingket kri. Halor jong kata ke jingket kunrei jong to kenthei bat kila det pen ya tho ru. Henry kilek sekui ke jakaru kipenya tho biang ru. Bat kim judoa bai bam na kementai jung kenthei bat na kementai jung tiki kon kiktiru. Kani kede gijing long ba arsap jung kini ginong ilam balang. Ka jai perlu jung hi ha kani ke juk menta kim ju pule ke baibul kim tip yai ra. Bat ki bagi tenrai ru kim tip yai ra. Ya kata ka jing le jing kam ki shu sai ilam bakla. Bat ki sya berani wash ha kini ki sya ilam bakla ha kini ginong ilam jung ki. Na kani ka daw pila bandom yang tang ba hateng baling satim dak tinsi namar ka jing bit pelat jing diberi ujungi pia dom yang tang bangan pulia mentakas ngi na kitab makabi na kalnong ka bapra ngan pulia bat segap bah bat snotho bah perkat hin la dia ya ka ek bangang ong ipi bat kitu ki bam ju pulia bible ane kitu balong nyam tenrai ru kidon perkat bah ya kata ka jing sya temrau hadu kat kini kisngi ha kini kinong sensyar bawat ke India ru hadu menta ka ele ban ya la ka jong kalenti tang ba ngi pede kum ka jat ben rio hal na lor ba karit pat na lor ba karit jat na lor ba kasarong na lor ba ka khlew na lor ba kam tep ye na lor ba kim kan mau shu e ka jing le jung men barim kanang ye dat talam chu bat na lor ka ajat kan thei kata kal nang kut chu kap kanang jingjot kanang syarkai syushu kanang syarkai syushu ke jingjot bat ngapen kan mau yang ni pisai simpat ba na ke kitab makabi na kal nong ka ba pra layaro iki roman teu juda sulayo sngawe kanam jong ki roman ba ki long ki ba khlan bat ki ba lesbun ya kitu ki ba ya te lok bat ki ba ki kular ba ya dei lok bat kitu kibal lejan batki namar ba kilong ki badon bor ki brio ki layalap syapang ki thma jong ki bat ki kamslur ba ki le hapdeng kinong kalia kumno ki la job iki bat ki la penbor ban siu khajana syapang ka jingle jong ki haris pen ban yo dakhol ya ki par rupa bat iki par ksiar hangta nangta syapang kumno kila yo sensyar ya katakari barok kawai da kajing duki bat da kajing dosni wala katakari kajingai sibun nakari jongki kila pendem wat yakis iem kibalawan persya yaki nadu bakut kepertai bat kini kila sya yuroj haki hadu bakinda lanot khaj da kajing jenjar kiwei pan kila siu khajna yaki yau Philip Perseus sien ka Macedonia bat kiwei pan kibayang persya yaki kila yuroj hakathma bat kila job ru ya Antiochus bakrau usiem ka Asia ubal lale ban yale thma yaki da ki shispa arpautli ki hati da ka kanhun ki penton kulai da ki thma bat da ka kanhun sipai ka bakrau kila thomlin ya u kila kem im ya u bat kila rai ba mau bat kitu ki ban sansar pateng hadien jong u ki dei ban siu khajana kabakhia ki dei ban ai koidi jamin bat ban IT no yaki katto kanni ki jala ki babhatam ya kari India media bat Lydia India media bat Lydia kila kini yakini na u bat kila ai haus im Eumenes ki Greek kila penkre ban wan penjot yaki Henry ki tang syutip liak kata kila pha uwe u journal persya yaki Greek bat ulayale yaki bun ba naki kila mansau bat kila kelon bat ki Roman kila kem koidi bat yaki tengah jong ki
jongki ya ki tengah bat ki kun jongki ki kurup ya ki bat kila job ya kata kari kila pentua ya ki kut jongki bat kila ya te mera bat kila te merau ya ki hadu menta meneh hadu menta meneh hadu menta meneh menta pada ki banget Kristen ki penlong shisha ya kan ka jinget long tek kumba ujisu ba kita ya kendu ba kita UI yang tahu jisu ubaki ki yang menta kini ki banget menta pada kim tre shu ban pule ke jutang barim bar kim skau thoye shu ba ki ki mrau ki nget ya lade ba ki mrau ka jinget bat ka to ka jing let sew ka jana ju ki haying mane kam de ka jing a shu ble ka de ka de ka jing sya te mrau hadu menta mene namar ka jabing ju ki kam sya kam skau thu halor jong kani kajing ajat sya ka kentei nganong ipi ngan pule syo tangkat to na kitab makabi ngan pule no sana ka kitab jingken namar ba kiong ba ka bible kam hikai ban ajat syuk pa mo kiong ba ka bible kam hikai ban ajat syuk pa ti ngan pule na ka kitab jingken ka ba ngi di ban sngo tho ba ti lada pi lalong Kristen Pisailam bakalapan, ba kata kajingit Kristen ban keren ya kajing sisya melaj, ki hadar ki pastor, ban hikai ya kabadai, bat ban le kabadai bat kabasyong hok, kim perkat namar balai, ba kiting yo ba kilong kemi kiman jing yeseng syu, yo ba kita ki prabanget kiman yeseng syu. Nak kata kata kamar ya jot kane kesenrang kasih kane kesenrang dat kemi kamar ya jot stong mari adapt satu. Tang bangal abyang tulop ya dia abyang. Pi de halor jong kane bang sasat igini padar pastor ni de halor jong kane ke jinglong arsap jong kini kino ngelam balang ni gejat beriu jungi am kajing arsap kabala long butpo syo palat bateng teng kini padar pastor ke along tik kum ki krun babandu gejat beriu jungi kimi na kado ki ba me kado kim perkhari ke jing ba ki hapor pnia tho kitip ba ndalai pet tengah ni kim jula ban sort ke problem ban penbej ik problem bon kilong kemi jungi nda kila adat ya tho ha ka balang teng tengah jungki ulet beri sudah kawai beri do kawai bat kini kinong lam balang kim don ni kata ka responsibility ni ke jikit kri halor jong kata ka jikit khunrei jong to kan thei ba kila adat pen ya tho ru henrei kilek ko ke jakaru ki pen ya tho biang ru bat kim judoa bai bam na kamta jong kan thei bat na kamta jong ti kon ki tiru kani kede jinglong ba arsap jong kini kinong lam balang naga ni kadang ngangan ungipi naka dukot nakalnong kaba kajing ken brio kaba ar kajing ken brio kaba ar ti kanikaan mo kaba layakran hangni halor jong kata kajing yasam ya bha ya banta ha kata kapur nadu ba lami kanika kitab jingken mo bai ai jingken jingdia kum tua la ne ban ya bha ban ya banta ya ka khendau ka siam nadu kata kapur kamut sasngap bat sasno tho bha hang ne ba kum ka jat ban riu ka ban ngi ngi jat ban riu watang sitro handre ngi kwa ban challenge pade bad ya ka perthei bro ko wei na kani ka daw ka jingjot kalap yangi bat man kapur kami ka kenrum ka kenram bat ka jingelam bakla jong kini kinong ilam seng bhalang ro katik kan kato kan nengut banang penjot susu ela kado osnam la jong klem da ken ya kata ka jingjot jong ukur ujat udo osnam la jong handrei kadon bit tang ka jing thro bani yo nong simet handrei ki ak lidar ki ak tek kumba ijri ijat benreo handrei ka plan sniu jong ki ka long bet tang ban ruben ka pla la jong na kani ka daw ngangan ong ipi pitiap kidan ke belam bakla ki ong ba ka bible kam hikai ban ajat sukpa tang ba menta ka miet ngan puli ipi na kitab jingken na kalau nong ba arpun riu dia ngangan ong ipi kani kadi ba ngi di ban tip hang ngi di ban pule bahai ka bible bat don ki ba ong nga bat ka pule bible bat ka timsi ngadi ka ong bat ka lek smart jing ya seng bat ka arsap bat ka bamsap bat ka thok bat ka jeler bat ka ilam bakla sgau thik kumba kilai wan na beneng sgau thik kumba lagi syongkai lang bat ublei sgau thik kumba kilai iu jisu sgau thik kumba
kilawan ikendu uji suru kani kejing jeler ke jongki yalam baklai ki babi ki basida ki balui Henry ngangan ong ipi balai ladanga badang do todong ngala dep thiet da kador kani ka Bible ngamla ban pule te kamut ngangong ngan ka bahaya nga pangan thang no eka sto lada uno banang kwa ban wodong wo ni ayanga bat ka pule Bible ba ka timsi lada ong uta ubri uba ong yenga bangamla ban pule ka Bible te ngai kane ka Bible bangla thiet ka pisangan thang no sto na kata daw ngangan ong ipi bahadu menta pialong thikum hakaranga jing post new pimdon jing tep AA na kata daw bunsin yu ubri ba kwa pon bha PEC pia beng ba kata ka jinglong ba arsap babun ki songset balang tang ba ka jabing jongki ka don hakaranga jing post new kim tip AA pule ka Bible kim pule ba le kat kum ka jing batai ka Bible kim le Henry ka long be tangkum no ban yo pengop yu barit baria tangkum no ban yo pengop yu balui bot besida Henry ka jingle ka badai bot ko song hok kam don kadai tang jing thok kadai tang jing jeler na ka ni ka daw ngang ong ipi mentangan pule no na ka kitab jing ken na ka nong ba ar pun riu ka jing ken briu ka ba ar hadin ka klam utrai ula ong ha Moses bat u Elisar u khon jong waron lengdo to shim jing ken yi ki pa Israel baro par ki ba nadu ar phosnem karata bat shaneng halaki ying kepatemen baro ki Israel ki ba labit ban letma kumta u Moses bat u Elisar lengdo ki lakren ha ki hakari thor Moab hajan Jordan mar Persia ke Jericho ki ong to shim jing ken ya ki briu ki ba nadu ar phosnem karata bat shaneng kumba utrai ula ai hukum ya u Moses ipa Israel ki balami nari Egypt ki long kini Ruben ukun nangkong jong u Israel ki kun ki ti u Ruben na u Hanok kaji yengkur ki Hanok na u Palu ka yengkur u ki Palu na u Hesron ka yengkur ki Hesron na u Karmi ka yengkur ki Karmi ki ne ki long ki yengkur jong ki jat Reuben ka jingken yaki kalong sao phau lai hajar hanyos pa lai phau ngot ki khon ki ti u Palu u Eliab ki khon ki ti u Eliab u Nemuel u Dathan bat u Abiram ki ne ki long uto u Dathan bat utu u Abiram ki yade ki rang dajit jong u pajba ki ba la ya pen bat u Moses bat u Aaron da kabaya senjuk lang bat u Kora haba kila Yakob Persia yu utrai ka khendeu kala ang bat ka khendeu kala ang yala sentur bat kala ngut teli yaki bat ukora baro ki khon kila yap bat kading kala bamdu phon sa arspa asan phongut kirang ba kila long ka jing maham lakum taru ki khon ki kti jong ukora kim sham yap ki khon ki ksiu u Simeon sikur na u Nemuel ka yengkur ki Nemuel na u Jamin ne ka yengkur ki Jamin pe kini bar khat kamut thau bet ikakur shau chenrang kamut na uta ha uta na uta ha uta na uta ha uta kani gajing tho mo tie kumno pade ki ong ba ka Bible kami kai ban ajat sha urang ba kumno kani kajat penriu kujongi balik kini kinung ilam balang Kristan nei balik kibit hadukan ne ke long thik ba ka jabing jongki kala thli ne dei ba kala phos niu plat takut ka spa ka pho ba yo kejet ne kibarit bariana mar bakia bit ne dei balei ba kimdon kata ka jabing lani kata ka khamat ban pet ba kani ka Bible ka hikai ban ajat chok pa nakai ka daw pa nakai ka daw begini padar pastor kilong dukan ne
Hato ngakaran bakla. Ladang ngangong pi ki banget yaki. Bangang ngakaran bakla. Ngangan ong ipi bat bangang ngamla ban pure Bible. Ngangan ong ipi yakani ngalathet akador ngan tang ru yaka. Mo ngan tang dakading. Nakani kadaw ngangan ong ipi. Kaino kajing thok kajing syukur. Ngai ijri, ngai isat, ngai isi. Ti hadin jong kani mo ngan pule sa hadin jong kani. Ini bay tho ikikori kathau bay nau chenrang hau chenrang nau chenrang hau chenrang bat suki suki ngangan ong ipi kapoi hadu kani ka bakut ka ba katum ka jingbun nang ni mo